Uba Bantidor Lindo, MLA Gamokro constituency, one menteri Badikmi, Kamrep Kaskarjala, Ulaong Baki Don Girushimet, Clemde Obor, Kibra Lum, Epic, but Xerox copy passbook, Nakinong Shnong, Nakishnong, Gibahab, Mogro, but Mountain Block, Kibahap at Akamogro constituency, the Kabakular and Ice Scheme, Marsan Hajar Tankaiki, Hadien Boloyo Opdiang, Jingujor Nakipajba, Bakim Soto Sotaushu, Grokompentrikam, Yaga scheme Jingerap, Nak Focus, but Focus Plus. Kibadiki scheme jerap pisah sekarjala shiki norab kibadan nagi producers group kamtam hadian bladon ke jingwan pan epic but passbook uba bantidor lalum de jingelang bakerki haka step hakanai trek urisau arjara puar haka bula khorru ki video kumjo ke officer ba pentelon ne focus but focus plus lingba ka beklaya besen de blamen authority nagi tegi arli ki block ban penshai shiki pajba ki bai kundu jinge da ba kundu ba ki pajba ki de ban suthu bar wat bnya ba la pen kenmau ba xnem bladep bladon ki brio ki pan passbook but account number da kabakular ban aji rap pisa berpasoi kot sada haka jingelang la yo gijingkaran penshai no ba albinos nongri assistant manager in charge EFC Morkeneng block uba jidhar video ga mogoro block ka kong AR kenta video ga Morkeneng block kinong train na kitay ki block shaki nong elam kinong shnong baper kani kalong kawai na kabanta ka bang inyo ban penshai ka bide ba kani ka focus plus tip mangila de launch ka focus 1 ka jingarap shaki nong rep shaki seng ki bangi ong kita pangila form yaki PG producer group te kadon ka jing ngothu bakla nakaliang jong ki pajba ka jing bamshai namar ba kidon ki ba lidlum yaki epic bat yaki serok passbook na kabanta bagin yo scheme san hajar tangka te kalong ka ikai ka balingo no makani ka scheme jong sarkar bat ngila de bu ngila de thungru yaki volunteers ki focus volunteers ham hardly kini ki block dai ten rai nomor ba ka block ka jongangan itu iping mau kon ro block ka bahe bat ki don pat katukan ni televisionong ki baha opo ka mau ring keneng block ro te ki don hardly kini nakata ka daw nga lang ya bro arngot ki video bagin yo ban pensha bat kumju di ki staff jong ka block bro kini ki block office kenang bagin yo ban pensha shi kini ki nong shnong katukan ni ki don ki group initiative kidon ki rang ba snong kidon ki inong tray common subha ki balong kiba long confuse ya kani sto today na taga daw kani ka jing khot ikini katukan ni umri bungi khot di baro hi ngenum lai ban khot baro pai ba tamangi khot katukan ni kini ki balong concern kidon ki seng traymon subha kidon ki PG ki ba rim balade form kidon kumta ter mo tingi khot na kanda ka daw ban penshai ba ya kani ka scheme umri ban sutu bakla bat aku juga por nomor baki ong kumno kumta baki beliau ki bakam mur ki beliau simat ki bomdai ki beliau sarkar ni bomdai ki iru ki lilum epic ki lilum passbook ni ki beliau kani kalong kai ka bama bat ka ba syirkai nomor ba histu ban lum ban pan ya ka account number hakum kini ki sngi pilatip syai baka kai kalong ka bama nomor ke bon hakani ka perthi start menta sign teknologi PE baki bobot ki account ki beliau kidang hack bat ki beliau kelek ban buri ki account number lejok kumnon chuli ai open ya ka account number shaki brio bamtip ka badai sishana ka bamdai na tidai na ta daung sa khot kumni nomor bang shirkai baki yok syayalam bakla kumbadon ki jingjang ani tu ki belajar ki senam ki belalet no khamman chua ki don ki brio ki bali lum bapan ya ki account number jongki bat ki om bagin ai jingrap pi shipo wajar hendai ta ki brio ki ai bat account number ila sign ya kata ka kot sada bat adin nang tapan ni tu pi ki yo ya kata pisah si wajah hadin san ru benai kapoi bat situ baro ki bayo kidan kumba de ki pongut nyopo pra pongut aduh kemudian cispa kapoi ka message ceki na ka bank ki omba kala karam jong pi pawan siu no arlak tam kita ki breu dehang kumba bom doktor namba ki ngani tu pi nor ki long yeng ki bedok ki busuk ki yeng jong ki nong rap bapli isya ilam bakala de kum katangan tu pi kadon ka jingja po konsumsi jonga ka bala slam nganong fi menta de kisnam ngano bat ya kani ngani tu fi mentaru ngani tu kalong khususi bagi tu kilong yeng long sam do menta kai ka baja kaja kalong ba menta le lawan ban shimti sundan da ka CBI kalau kita ki jingja ki bro kata ka de jingja ngati yo ki jab yang kum gini ki bro da ka jing sokya kum nong hikmat na lum marmari kani bat pensyai bat menta ki pajba kilasha bat ngit skam tangling ba jong tu ki volunteers ki bagila thu ki focus volunteers apa ko blok ki ba lambu bat ki ni ki passbook lani ki epic serok semua ki de ben ai ling ba jong ki lani ben li ai ko blok bat ka blok kan selek bodon kap
bat ka juga por upat tang kitu kiba ladon ki grup ki PG kin sayo ya tu skim san aja handrai la ne ki haban form thma ya ki PG ya kan ka fokus plus menta lada umdan nak po ki grup kimla ban ivel ya kan ka jingyo jirap ya kan ka gran ke bangyo san aja tengka dei na ta ka daung yo ban pensyai menta singi bat ke jingdon lang bat ki nong ba ki sodar snong bat ki nong song snong kan long shisha ka jing mentoy bat kan long ke jing ku na ka benta ki nong song snong po constituency ye ki jong